Kisawat ki MLA Jong Kaseng Voice of the People Party VPP lembat ki pajba bawan ajin kesyani ki mentang kesengi ke khat arterik ujemang kila 1 ha CTO parking lot hajan additional secretariat ha ka ba kila penlong syuai ke jingelang pajba bat hadian balayo jing tip ba menteri rang ba udon cha Delhi nakaliang kinong yelam Kaseng u vice president bat u general secretary Jong Kaseng kila lej IT no ya kedor khas ha usembut menteri rang ba u ba snia walang dhar ha ka balaya don lang u chief secretary ke sarkar jilla hi ban ya thu ya ka ai ka bakini ki nangalam jungi kila de panwan ban ai te ki le thu ba kila de ban ai ya ka sithi ya ka kti ki jong u deputy chief minister o ba singa bha lang dhar te bat kila don rang lu ki head officer sarkar naru chief secretary kila priang ye to ka sithi ban nagrang jong deputy chief minister wa ban sara ban ai gane shakti jong chief minister ban chaka sarkar te ingin chupan kre bai no nagaleng jing ingin pan kre ya ga jingkut juga ta ka sabo pra kanta te ngingim tep ka long kumno tamala daga sarkar kama ban issue ya ga ta ka notification ban pensenge nin ha ban pan kre bai da ki jing ki te kumbangila ya play pni ya ga jing menjur bangidon kam ban ya daga ba e nangni shakmat ngin sapan bana ngin sai kendu shen ma mangi kumki nonglam juga parti bang ini perkhat kai ka jingki ka baningkong ka bangin sedang bat ka ban penbut ter nagawi ka por su por ngini ki bat nganget ba ngenum skap ya ka jing penduk mensim naga yang gaman bat ka don kami ngi tang goi bangin sha bat ngini ine aga ka jingki ki jing ngini ki adu bangin job ngini mi ki tang shilteng lenti abangi ki ngini ki adu ban job tingin hap tristam bat ngin hap ban kintu iki sama ke jingi kumno bagini simbanta hagano gorukam ben simata ke ta ke jingi ki jingi instant de ke jingi ki be jai jai nangkong te la daga sarkar kadang pune ngin nang hap ban pen klang bat banangai ke jingi ke bakam te kuble sibon sai sen ya bi ke balai wan shangani ke jingkhot ko jingi bat kenmau bam dei ta mapi ki ban tip ya ke rai ngi kwa ba pin tip lam shiki we paro ma shiki khon sama ki shiki shnong ka thau baga Voice of the People Party kala bo salpo pra kanta ya ga sarkar bagare ban pinkut shwa pensenge shwa shipor ya gini ki jingkhot thungkam lene apply kam ya ki breo hagane ke jala ladam parla ban penbet mai ya reservation policy dena marka dangton mo ke jiba sadaga wipa kanam dan sho dawai pa ke jiba like daga penbek bha daga wei ka bha thungkam ka bai piang ka bolong proportionate ma tin pareng ka banya ha pa ka jingdon pa jongi bat ka jingdon pa jongi ni ki para ke jongi banganget daga sarkar ka snotho bangi ngi wanang ni ngin rai rang ba bangi ni ki pursha igani ke jingkuman juga sarkar ngakermen baga sarkar kan hapan penkloi bahkan hapan le ya ke ka badai ban le ka ba kimpala ban thot leni ban thau ya ta ka committee ka ba kerpang ban penbet ya ni ka reception policy mardor ka bangi tawa ka long badai ban pensange no ban ni ai por sabu prakenta ya bu jimot ya ni ka por bangi bu bat nyin ya ki nagalyang ga jungi baro shika to upai ba wong ki kinongelam de kinongelam jungi ki senum don mentang ila mi kinongelam pe yogi supai ba padini den lem no deinam deina nama kata dei saka pari jo pai ba ban senran yangi ban mi pai ba ban peni bangi ai ka jingershan ya ka Voice of the People Party ninang dandang ba shislam san banai kum ka party hendrai menta ka don ke jing persang ka ba krau nakadang ba nakaman kamtam nakitiki party ki basno ba ka VPP ka long ka jing ma yaki ban penso tho bakla yaki pai ba yaki bopon ki mat rai tang ka wei ka banga kwa banong ipi ko ki pai ba tongin long ki basta nang ni shakma ngin pai nang no kata ka thamai kami ka bakran persha ya ka Voice of the People Party habala dep election o kila i ya ka jingbe jungle air ya ka party VPP baro alai pertapra odon pondru ki bala kwa banya kun election naga party pra nyo prangot ki buan pan
tiket nagaway ka constituency ngihap ay tangiwi nakihinyo ki prangot kalau ka ba ingi ngimla ban ailut ya baro kihinyo ki pra nreg nga kerpa lupa kitu ki balawan siya ka party banang maka party PPP gede istang maka kecingkerman bat ki baong bagani sono bat kani ka party bat ki pan tiket nangi nga syukur pak tanggan ni piong baga party VPP kadeka babiang menta kanong rim jongka kadeka babiang kipat pa kila kwa ay kadeka party laraja baga party kamla ban ay tiket di pi wat no min ho supak den mo wanu wang pa tu wat den boleh marwai me tu me miong menta nga pan tiket dami tiket sampai nyingi kum kita nga kerpat wat ay bakan long kumta andang ila de kapor banyak kon ya election. Apa mana kum kerja ni ni nak pen kreat jadi di bangin yaki kenapa bagan dekat sokar kan seluruh ba kan mungkin yang tang kum gitu kibasu penki ya ke jimut ke jephat jo pai ba ngi kum gino ngelam ngelak kot jimut bang ini ki ya kene haru bangin de job. Kumulai syukur nam tang ni kapor lopi kumulai syajamu anala di chairman bay penuai no ya dekat jingat.